แต่คุริชปนเป็นไรไปนักคำตาปันวาดอย่างนี้จริงใช่หลอดกันจริงยกพี่ว่าขบวนว่าทำนามตากิตุกีกินรถเรย์จงจะสคอนเซลหากมันsedangมันพังอย่างนี้กับhadian baka isi kejungi lah shimti ke nega isi kejungi na poka responsel nagaliang ga junga ko mo CEM badero ko ina plan bari pai ke nega establishment te kamani kong ka sinjang kamani kong ka bangila ka long bangila thao ni kong ka committee on administrative streamlining te kene committee ka long man bai kanti ya ka kam prajam ko office jung council baro no chudong hata ka committee ka bangila ya shong hadu sansin ka bangila shong na da ka sen ka bani kong nila ya pet nya lai bishan hadu ka dei bania tuat kai ka kom prakhat ka dei bani ka civil rule jong council kom tar tar te la mi issue halor ka jing thong ye ki supply ngut ki staff hang ya po dis council jongi pad hakata ka meeting ka bani kong la mi kum kata te ne ka leng jongi ngila sang ban budin chu but ang ipim de ka bangirai shi sinrai na at sinrai hadia de santli ka meeting ka bangila shang ban perkhat karpang ha ka wadei bakata kar kom thungkam ya ki supply ngut ki bar treyang ni po dis council te kita ki supply ngut ki de ki khalai ngut de ki ba rung ki ba thung fresh de ki fresh appointee ba khalai ngut but so ban lai phongut ki de ki regularize ki kashwal te hadian bangila bishar hakani ka committee ka bangila ya shong tingila lap pala magajing bishar juni bakani ka jintung ki kadai ka bakan sanction ne ka post jadi kumta hadian bangila bishar bangila bakam de ka ba sanction lang ba ka post te kumta ngila shim ka rai ka ba khadu na kani bangila pentip ka recommendation na kali ka committee ka pentip ka isi ka bangila shong panak leng isi ka la shim ka rai bangin yakini ki khalai ngot ki bishtung fresh ngila discontinue ke service chungki pada kita ki lai pomot pat ki bari ki casual ki bala regularize ki te ni discontinue ki kom ki regularize service and then ni ai lat pat ki bagi lat pen teng biang ki kom ki casual kata dika